shu sdang beit, ka dang ai khublei sha i Dei Narong, ai khublei ïa phi sha ba nongkhoit ba la ïa ong ruh mynta ka Sawtun. Te nga shu ban biang ïa kaba la kren u Ma Pala mynta, hynrei bad kaba tam ban nga shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi sha hangne. Ha khamtam nga shu don kane ka bynta ka Khasi Dohkhat, kane ka jaka ba shu ong ka jaka ka Shingoi. Ka kynmaw ba Khasi u mih nangne. Bad ïa kata phi ban kynmaw. Ym dei ba nga kren beiñ ïa no ïa no ruh, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Mynshuwa nga shu treh shabar. Wat ba nga treh shabar nga shu kynduh ïa ki bro kiba na kata ka jaitbynriew ba shu ka Parsi. Kiba don ha state ha Bombay. Ha u snem 1960, kita ki don kumba 3 lak 4 lak ngut. Jaitbynriew kan. Mynta kita ki jaitbynriew ki don tang 50 long ha Chermoi, ki tip pynïa. Ba ki shim kat ki pa. Bun na kiba kha ba ïoh khot na ka jaitbynriew kiba duna beit ka miat. Kiba duna ka jingkjat, duna ka ïing, kim ju lah ruh ban roi. Ki leh phi tip ba ki shim na ka jait ki pa. Te ka daw nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi sha khamtam ba shong ne ka pyrthei ka Khasi. Sngewthuh bha ba ngi ki nongrim mynshuwa mynta ki ong ban shim ïa ka jait Khasi kmie da ka jingsngewthuh. Ym dei ba ki shu kren da ka jingsngewsih.